Hashnong grit kabadon habdeng ki lum jong ka Meghalaya, ladon arngot ki paralok ki ba janbha. U Samuel, but u welcome. Nadah bakidang grit, ki ju ile kailang, late school lang, but wat ki jing eru, ki iya kundolang. Ki briu hashnong ki ju ong, lada ii u Samuel, da shisha u welcome ru undon hajan. U Samuel ulong uba jimnot, but start baha kapule. Henry u welcome pat ulong uba sngiutin nat ban irap yakiwe, but uba iyali shitomba. Wat laki jing iyap her haka jing long, Henry ka jing iyadi para lok jongki, kalong kabas kem kum umau ba. Hakaway kasmi, ukpa jong u Samuel u hitom jor. Ka inkasem kas dangshim jing hakapisa, but u Samuel upurkat ban sanggi school no, kanang ban leg tray. Min step kasmi babut, u Samuel usyong marwe syarup linti, kuslay bat sngiusi. U welcome haba u iya u para lok jong ukumta, usyong hajan bat kali. Bali mi sngiusi tan kumni. U Samuel u yubab da kasur ka bajim. Ngalaban sanggi school no, ka ingkasim kam don pisasyu. U welcome krin ishwa. Henry, ulik tri balabad ukpacho uju haja katri mau. Lashitum bahaya Henry umpat yau Hadin katukat ni tayo, uwan ay pisa ya u Samuel. U Samuel ulang mau patong. Namlupi iya ka ni. Welcome usyurki, badong. Ngimday tangki paralok hakaporbha. Paralok shisha kiyeng langru hakaporba Kata kaktien kaktah jur ikadohnut jong u Samuel. Ulas dang tray shitam shushu hakapule jong u. Kisnem kilayait state. Hadian bun snem, u Samuel ula kelalong u doktor. Henry u welcome pat udang tray shitam hashnong. Hakaway kasngi baslap. Kipait bashnong kiyeng haphilaw ban padiang iya u doktor thamay ubawan tray siya katay katayin. Haba kakali kasangi, pait bah kilang mu ban iyo hiba uta u doktor day u Samuel. U Samuel uhiyar na kali, Henry late shwa siya office. Umari baik siya injong u welcome. Haba urung siya po, u iyo hiya u paralok jong u ubadang pongjain. Henry ubadang don kamansiam kababha kumju. U Samuel kenmau yakisni ba menshwa, bat umla ban kanglat yaka jing iam jong u. Ubat yaka keti jong u welcome, bat ong. Lada inday mame, ngamla ban poy hang ni menta. U welcome u syurki, bat jobab. Kajing job jong me, kadeiru kajing kemen jong nga. Nadu katakas ni, kipait bashnong kisdang ban shimnuksa na kajing iya di jong ki. Kajing iya per hakaspa lani kakam, kam shimla pen pra ya kajing iya long paralok jong ki. Kila penipait bah, bakajing iya ay paralok kabashisha kam judo, wat hadian bun snemru. Kajing iya thukna jong u Samuel bat welcome ka hikay yangi, ba u paralok u bashisha yu ino hakaporjing Henry uyeng bat kershan, wat lada hap ban syak shitam hi dalade.